Ipai ba nong shong shnong ka shnong kimura mentang kasngi ka arphau terek benai baningkong arajar apnriu ha ka jinglam rong ba shnong ba amazing kurba kila pelong da ka jing pesngau pai ba ni public hearing shimentau ban shim ya karai ban yo ban pendap no ya ka jingking shnong ka bayai na shiliang sha shiliang kawa ka badan ha ka shnong kenang bagi pai ba kin suk no ha ka lik kawan ka kit ka ba khamtam ha ka por ka pang ka shtom Habakren hakan igi sini nakaliang kinongkren kilapan paungu ya kejing angnot ban pendap no pura ya kene kam kabala sateng lakamba saus nem duna ai nakaba kilapan mi ru ya kawi kesur bakim keno yono ru bakakam ka sateng hende ki kwa ba mentau snem hi kide ban yo ban pendan kam no ya kene kejingking kabala pelong yu MLA kathan uba sinsar gopar roiling do thaba bad video kamau plang uba nongsteng ban shimkia ya kene kakam nakaba wan banyadan mata khanang ha kene jinglang wala kene jingki kadai kabla tre hashwa ka jungki henry kum ki chakri pajba kilawan khanang ban penshai shakinong shangshnong baka kam ka sakut hadisi office bat kinbut din ringkat kinang lam shnong ban pendap no menta ka porang ka bening khanang magi pajba kinsuk ha kalai kawan kumbalong menta kani ke jingking lada banshna yaka lingba ka kontraktor ke balashna pen scam ru de ki dieng babha haringkat ke jingmang pisa na ka blok ke blakot shipolak tengka tana benta ki paya bat ka kenro ke baskem lingba ka phase 1 henry hadien kani ka kam kelas akut no wad hadien bagashnong kala pha jingtho biang lingba ka blok ban mang pisa bat ka basa kalong ban siang no naga simen ha ka benta ban pinya so pat sya ka surok shnong ka ba kilapin sngoru ban light kano ka jingya sto pakla bat ki ba pentri ya kene ka kam kin sai kundu ru ban shai bha wala dei ban ha ban shim naga sin jam baga shnong kan penshna hi no ru ya kene ka jingking ha ka ba ka shnong kala de ban yo ru ya ka surok thamai ka bala amang kerpang lingba nomi khamat ka bala kot kumba 10 kilometer duna baro kabla shina shipor daga simen bat andala yo ban pendap ya ka kam ka basa joga jingking na kalyang UMLE ubo ya ka thong ban wanra sendon no daga serok rong ka bapaka ya kani ka kam jong ka jingkieng jing shisha ladon jing temu ban phia ya ka ha ka ar banta kata kalong ka phase 1 bat ka phase 2 ti ha ka bede bat ka phase 1 lani ka benta ka banengkong ka phase 1 ka temu bai thik ban pendep shwa ya ka abutment wall bat ya kini ki yiki payas lani ki paya kata ka di ka phase 1 ti ha ka bede bat kata ka phase 1 ka sanction ka balapan kalong barok hoj shipau lak tengka te katkum kira kuat ki ong ba ya kani ka shipolak hadian ba ladon kata ka jingya sungthu apedeng jong kasnong namar pi ha ba pi pentre ya kani ka scheme DMF kamdei directly bangi jiet mangi na blok ngasukwa ban pensya ya pi manu badai kontraktor kata kamdei hangi ka blok ka siti ka badai hak ki arpo wei tarik jong badai Ogos ar hajar arpo ar hakaba long kumbalaong mene kata ka jing kumengi na ka blok ngim korbar ngim tip ya kata ka jing sina yang ka jingking ding kumakalong andre lawan ra yang ngi siti ban ong bet ba nakadaw jong ngan supulitang khandiat laong kumne ba katkum katika phang bal kado haneng kador basinong kimura lalong haka arpo trik banai bopra jar po arpo ar kalashim ya karai ban karpat chapi halor ka jing sange pentre ya ka jingking ya kali hapo kimura namar katkum ka sanction na ka first phase ka jing tre kala de ban pendap bang ipi meneng ini paya bat ka abot manwal bat la de pendap ka basa kalong kata ka second phase bang ipi meneng ban siang ya kanika jingking ya ka ba nakaliang ka shnong kala da pha ya ka proposal hakaba ya ka approval om pim layo hadut kat kini kisngi kumta nakaliang jong ka shnong kala kwa ban pendap no ya kanika jingking na ka benta ka jing idon kam kerki jong ka shnong tengah suka ban puli khandiat hang ni kembak tho kanik siti buki ai nakaliang jong pi hing na ka shnong kumta kala kerpat ya ikong H karpuli ibalong ibalapet ban pentre ya kani kejingkiang banang pendep dakinu kilat kiba ila kumta ya kejingkiang lanang pentre pendep ya ka dakanar lan ka Joyce bat siang daka dieng sal ka kum ka standard ban shna ya kejingkiang kali
kumta nakaliang jok dor basnong ka karpa dia phi basngobha ban pha re-estimate biang no bat ban pha proposal biang yakani ka jingkiang da kani ka bara kalanang ya chakmat nakabanta ka jing idon kam hakmat jong kasnong te katkum kata ka jing pha hi ka jong phi nakaliang kasnong mdei bangi ong mangin na blok kata kalong ba ong yang phi mane ka jing ka so thu jong phi badi ki kontraktor pilaiwan a yang ni kata ka sithi ba ong ban pen re-estimate biang yakani ka jingkiang kum bakalong na maladap sina lupa te kum tap hipan bet ban estimate bet da kani ka jingkiang kum bakalong kani ka dim te ngiru nakaliang ka office ra bangi layo ay pedang ya kata ka sithi ba phi a hi ma phi nila forward sa te support DC office te ka DC office ka bade makakabor ban sanction ni kini project te kat hadu ute usnem ar hajar ar phob ar kat hadu kani ka snem manta ar hajar ar phu hunrio ngim pat sim layo jubam nang te na po DC office persang kat bangala hi hala kabor ban pentre kani ka jingkiang ban pendep no ay ka jingkiang kum bakalong Henry kung mga ongi pimene kakam hi ka jong ina ka blok ka bangidon kata ka responsibility la ne kata ka jingkit khli kalong bay tik tang shwai kini ki phase 1 ya ka phase 1 ta ka dei hi bangi pensiona mangi kubon kata ngala ban certify kum bakalong Henry bay dei bat kani ka jingkiang 4 don pisah hangno ru ha blok 4 don pisah ban pentre kani ka jingkiang namar balai baka sanction ru ngem 4 yo na po DC office na aro prosedur kalong bor ba ka ay kapapipan na sinong ngingi tho ngi pha sa DC day na DC office ki sanction ni kapisa ki pha sa blok tingi pentre bang isasam dan ngi pelat kapisa ta kata ka prosedur rekat hadu kat menta ha ka bede hi bakani ka phase 2 dan ni kata ka jingsiang ni ka jingkiang kata 4 don sanction ay ngi ya chini malakapor kum tono to emali ngaya chini spolo shlem ngalet malakapor ngai gani nadu miswahi ngai ni jingkiang Henry hadu menta humla pendam Terapi kemersiam ko jonga ko bonga menne kakam shwa kaktian hadian yani ka surak ru bangadon ne kemersiam dene ngasna napla la pendap bangong yole si kadon gaji keren bangayo snow ba kadon gaji te bi konduktor ne baka blok ne baka shnong ne ngamtim tong kat dang ya kata ji keren ba ki ong sapendap no nganak sedang shwa kani ba pensuk ya phi ki pai ba nas tibru mentau ki kali sya jrok leyan setenan pengaru na kemen ya kata Henry kumno un sanction ya ka scheme surok rong nang ni sya tai ka jingki yang pada padam dai ne tamanta nganong ipi ba phi pensuk mensiam kom ki nok song snong nai kno re yano yano nang ni sya khamat tin phareng ka khot prospectively mun nang ni sya khamat ni nai khli syu syadien panadi kapor nakaling ngajonga dala abiang baro sayawan namar hata kapor pade ngan sabu pade ka proposal nakaling ngajonga segi department ban sanction no yani ka surak kin sawan pade ki technician marki engineer ki ban thau ban wa thek pathek katno ka khando katno mau katno ka rong bar katno jinghe bakin ken ya ka gift deed la shay nong ka surak ni ai Henry dala thau la shay pare ki mai su phare ya ka jaka taro ka diga wei pinang nga ngi setting la biang Henry pui han ni po them long hapun khun na wei pare ka surak tangong ye phi menta dala de bar khan sewan sekren tengin se propose no nam taban sanction lang ya kani bar ringkat lang ya ka jingkin Henry mana ye phi kumbokran nga mene dari penbiang bha yola sai kabakla hadien kamdan ni isu atharai nomor mane ingla khot ye phiru ya don kono no jing snow yo don gejing artin phikwa an bu jingkeli Henry kamdan shu re kisu kui peni be tang ba ki jinjar ha kaya kayeng wo yole si kani jingking kamdem isupin iskunsa ringar kono ipi ngakren menta pangakwa ba hani ka tom ko jongahi ngakwa ba kani jingkieng kanlong kapala dem mon kan deb no kata ka jingkwa ka jonga jing tharang jonga tangan ni kapor ko shoy pi su sin na kala ka snong ini asia in IT stang haki katu kan igut kiru rong ba bakin ya keren haki competition bagi penbet lang may konektor ban nakaliang patam pade saya wan ye penbet lang no ban nga tanang tu sakmat pada dak lai biang lut kaji keren kaji tho tanang tu ngi ya sakmat no ban propose no proposal nam tangani banganget yang ngi dang dehi ki brio mo nget bru
Poblei try kendan un penbiang lut barokhat aman lagi benta bakan deru ka jingkerku nam takan ka Sinong Kimura bakan yo no ka surok ka jingkingnya nang ni justisya jurong tapi ni kentien kublei sibun kanika hearing habai dei bat kanika jing sa teng jong kanika jing trei ka jing king te kendiat haba kwa ban pensyai habai dei bat kanika jing king te manga kumu nong kit kam Sinong harus nem arajar arpuai te kiladon ke jing mat linti kendiat habai dei bat ka kumno bangin wanra ya galinti yat kali nang ta ngilai lek sablok ban kirpat hende gadon ka fon ka batang kendiat nang syai ka ba kat kum ke jing tip junga ka dei tang sipolak te ngi ku manga ku murang ba Sinong berkata ka jing tip nasung thu bangi kum kinong song Sinong inomla ban siemi kata kasi polak ban trei kat ya jingkin hende idan iba ikong hunbon iba dei I kontraktor ba pentrei ya kene jingkin te ilakular mi yong angan pentrei manga bat ngan pendebek te kumta kalaya ke jingtrei nomor nadu ba sedang hiru ya kene jingtrei te uladon lupa we upaya hangtei bangilale naga fon Sinong hadin nglawan JI na blok ban pek upaya u ibiang ti la sedang ban betengi kakam an layai kakam katu kat nepor te kadon kejing sakut kumni an daladon kejing sakut te ngi kum ki nong song Sinong ngila sa agelengo te bat ngim nayo hiru ban keli bnia habe dei bat kumno kar kom pentre ya kejing ki dan kibala pasya wanga giong ba em ke jingki ke dei da ke jingki daga slep nang ta ni nakaliang junga mga kamyo ko wa darak ti yo kontraktor iti bigi baro ringkat bat ki JI na blok baro hadin kata tengi na kli sa blok kalong higumta ka jing pensyai ba na blok kidang ai tangki paya sudah masa tangki paya sudah ni nakaliang jong ikong hunbon pa ile kanina jarong tenga ye ikong hunbon ngala kren nei tuipor ngong nga siani api bat ha ka blok naman ngala ai ke NOC ba pin pendap ya kakam te andal rep langta kakut kumni kumakalong menta hakabukut nila sengudei bangi bikot langno UMLA nanta budio bagi pi pajba bangi ya syai no mtakasngi nang ba kanega kam kandam sakut syu de ka jingsya nila dei ban pendap no minta tolong mo namar ni kanega surok jobra tu bai video dan burom ya nang ya tre sai ni sei de Sinong pajba ro la ang no hi kata ina mata kadaw jengkwa jengi pajba kalong ba ninyo ban pendap no ini jingking de lak kamkren sakmat menet dengan ai blay ningkong ya UMLA ba dan lang tang ni bala pelaj por khnang banya don ta bat ni ti blay sibon pi ba pom ti blay badio bat na ka phes jemu bat blay ya phiki paj ba baro entah kane kesni bangin ya tembek ini kam hadin ba ngila adap ya gahiring menta sni lagi pai ba ni nong song Sinong bang akhat an UMLA video nang ta ba kontraktor ru ndai kontraktor kami or ban poi menta ni gesni te karai ka bami na gahiring kalong ba nim pha chitip no chai kontraktor ban pendek gini ka kam bala sa pending menta kuma license tam ye alor ki pentre gini ka kam te am tip kadon ke ka ba ihap ban sange ka citre se ha ka hearing la yo ka jing patai nei video namar ba katkum ka sanction ka bayo na block office niyo ta kini paya ba kini side wing hadin nang ta bat kini ka ba ko ba nang na jarong te ila le hi kontraktor te nakaliang jong hadin mang layo ka jing tip te ngakwa ba kinong Sinong bat kinsuk hai tai port te ngapha ka jing tip sa block ba la dolong kum nung dei ban pendep no ya ka jing ki ande hadukat menta pala ban pendep karai ba menta ru ngi kum Sinong ngi hun ba ngin ai no ka jing tip sai kontraktor
ba inwan ban pendap no ya gani ga jingki hapo jong nu banai ma jong nu senam arajar apun rio te nakaliang jong i kum kesnong ni snok men ba ngi don yu emale u ba kit kli ya kan ka kam wala ka de kam ka bala slam ka banga ku urang ma snong na syang la bun sin ban mani gendu ya ki hablok nang ta baca di siru nga bersyang ban lek endre kala susa pending hikum ni ko magalok menta dari menta ka singi kalong ka job na kaliang jongi kum kinong song ya syai ba jing patai jong video ba in shim ya karai bai kontrak to in pendap ya kini ka kam po jong nu banai mas ngin lek u banya selok di kum nu ban pentulun no ya kini ka kam ba ni kim kinong song ni la jenjar kini kisnam ki bangela angnu ya kini ka jingkiem ba ka ba ya ke jing trai hende ka pending ni tingim dodan ci ibon ki ke pet jing batai nei hangtahi ba tupai baru ge sngaw ki jing batai na blok nang tai MLA lai men sim lem bangi dei banya penbe bai kontraktor nang ba ka kanom dan chu kan rum kan ram ka kam kan ndap ba ni kim kinang sok nang ni angnu